Bostun kilayok jingtip ya kene ke jingtmu ya ke bangidon kene ke Skhim ban ai sekipai ba lembau no Khaw ngai ke blei shibune ya i video ibadai usyabi jong ke jing penstet iki kambaro hapo jong kene ke Mawkyrwat Constituency jongi hapo kene ke block jongi ha ke bana ke por sekepor ngiyok sngo ya ke jing kermen jong kipai ba ha ke jing don jong ki officers ki bayarap ki basnutho ya ke jing jong kipai ba bat ki bakloi ban yarap ya ki kipai ba ha ki por baro ngai kublei nam ta jong thi ki pai ba ki balawan na ki Shnong ki ba pher na kani ka dong ka thaiñ naduh nang thi na po mau bidong manat ki tu ki Shnong baro isto po nang ta ki thaiñ nong nam satai ki balapoi khnang hangne nang ta ka tanai ka Photjaud ki ban sanang yawan terster ban wan shim yu no Khaw katkum ki kerteng ha ka ba ki Shnong jong phi ke layo wan pha ki kerteng jong phi ngasikwa ban pensai bakani kadai ke jingjet jong ka Shnong ngila ai ya kalat ya kakabu haki rangbah Shnong haki nang peniat Shnong bakin jet ya ki riew kiba I don kam kiba I jinjar kiba kam iduk na preng juga Shnong banjok lat ya gede Skhim ha ka bana keling jongi lengba ka jingirap jong ka sorkar ngilala ban wanra ban man Sdang nang ni ka jing Sdang ban sam yu no Khaw ha ka bangin sa sam habaro ka wi ka constituency